teman ya di kamar jai mong. Teman ko pa mian eh. Yang hana hab mudu ya u MLA sungi. Mana muda yang boleh jungi? Tip sino memang ah. Abang alim tak lah post nyang buat show. Kikubor Rbdcc TV. Rbdcc District Congress Committee hakalai terik urumpang arja penriu klabeteng ya kajing yaki ke jai Ahmad ke Indo Stadium ke badan marjan ber ke office Deputy Commissioner Rbdcc District. Pen pau ya kajing persya halor kajing pengkala jong Sorkar BGP ya ke skim MGN REGA syaka Visket Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin Kepala Tip Paidbah Vbgramg Act Arjar Opsan yang kajing ki bela pelong hapo kajing alam Presiden jong Rbdcc District Congress Committee uba Rocky Marwen. Idikot kaseng 8 pau kajing persya da kabara iki plakat bandawa bakadai ban penne ya ka skim MGN REGA kabaki Paidbah gi jutip kum ka skim sispa sngi. Pat ban persya ya ka an thamai jong ka Sorkar NDA balayalam da ka BGP. Hadin kajing ki ka jai kinangalam jong Rbdcc District Congress Committee. Ka lej ban IT da darkas how Deputy Commissioner ka Rbdcc District Wabilash Bharanwal hakabai dei bakajing persya jongki. On behalf of the Rbdcc District Congress Committee, at the conclusion of the peaceful civil demonstration held today, the 3rd of February 2026, near your district office, we are here to submit this memorandum formally to protest the repeal of Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act MGNREGA 2005 and its replacement by the Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin Act 2025, that is Vbgramg. So we formally submit this memorandum to our respected Deputy Commissioner from the District Rbdcc District Congress Committee. To khuble phibaro ngidan hangni ha khmat ka office jong u Deputy Commissioner Rbdcc District nongpo kumka Rbdcc District Congress Committee hakaba nakaliang jong ka All India Congress Committee badlengba ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ngila bu renti bangin don kataka protes hakaba kumno ban penne pensa ia kani ka skim MGNREGA ani kataka skim belashis pasgi teka All India Congress Committee kalai ya direction ba man laki state man laki block man laki district man laki block ngin penlong ya kani ka jing persya hakabai dei bat ka jing penkala kerteng nakaliang jong Sorkar BGP ya kani ka skim MGNREGA sya kata ka Vbgramg te kumba philai I hakini ki khendiat sngi nakaliang jong ka Rbdcc District Congress ngila penlong ya ka protest hapo yo bernihat bat menta ka sngi ngidon hangni hapo nongpo hapo district headquarter hakaba ngila syong ya kata ka peaceful sit in demonstration ban persya ia ka jing penkala kerteng habede bat kene ke skim te khendiat kumba ngala batai haki lat patai kubor haki sngi bat ki por ki balalet te tang khendiat ngasukwa man penkenmau ya gi Paidbah nong shong snong ya ka jing kta bat ka jing du nong ka bakrau jong ki snong ki thau bat khamtam ki ta ki nong belas ngi lane kita ki job card holder na ka jing wan jong kene ka skim ka Vbgramg te khendiat kumban shu mai phang baki Paidbah nong shong snong kin kham sungu thu ka MGNREGA haki arphou tli ki snem kala sandur ya ki snong ki thau kala ai bela ya ki nong shong snong kimdon kam man liwat bela shaki wi pat ki snong hasnong kadon kata ka bela shispa sngi tementa ka jing pen kala ya kani ka skim ka jingwan ra ya kani ka ain ka bathmai ki nong shong snong ka banung kong kin du ya ka hok bela lane bandiman ya ka kam ka chongki kabaar kani ka Vbgramg ka penkemen yu Paidbah da ka boong ba ngilawan ra mde ya shu shispa sngi ngilawan ra shispa arpsan sngi ko ki Paidbah nong shong snong kini ban kemen Henry ngan ong yipi
Ya ka shispa sngi ka ba ka Sorkar Kongres Wanrah. Kani ka Sorkar ka ba menta ka persyang ban pendu, ka persyang ban kenyat. Wat kisnong ki tau menta babun balang kila pensange. Kadau kalong ba ka shispa sngi ka ba ni pentre kisnong ki tau kimla ban kenjo ya kata ka 100 Mondays. Maximum kisnong ki bala ban pentre nrupo nyopo Mondays haka shisnem baro. Henry Wanrah eta ka shispa arpsan snem ban Pynthame yo Paidbah. Dai namar kata kadau ngi kinok snong ngi hab ban suthu. Ba ka ni ka an ka batmai ka kta shisha. Kan penduk ya ka hok ka jong phi pinam la syu ban diman haka yo kam yo jam haka ni ka an ka batmai. Nang ta ka ba kham kta ka long ka bor ka ikhtiar jong kita ki dorbar snong. Ka bor ka ikhtiar jong kita ki Village Employment Council. Menswa ki ong ba haka por ka ba ka Sorkar Kongres ka don. Ngi pentre ya ni ka scheme leng ba ka VEC. Ngi pentulon ya ka kam. Karkom siu bay material ngi siu hi mangi na ka VEC. Kaskom siu bay bela ngi siu hi na kaliang jong ka VEC. Menta nadu bawan kani ka Sorkar BJP nadu arzar khatsau lakala khongpong khongde lut. Baro ki job card holder kimyo bay bela haka por ka babiang. Lada pitre nadu siningkong si sajan pimyo haka por ka babiang pi hab ban up daki tayo mentale ngayo sngo ki hab ban up daki benai. Ki job card holder. Hak bay de bat karkom supply material. Menswa ki snong ki thau ki yo hi ban thit kiyo hiban jet yo tahu quality jong ki material sani kitiar kita shipor la ayo vendor kisnong kum ka VEC ki jet yo vendor menta hakani ka an bathmai kisnong kim don hokshu ban jet yo vendor ai contract no ban supply ya kani ki material haka bay day bat kani ka an ka bathmai de na mata daw ngi kum kisnong gi thau ni hab ban smuthu te ka Sorkar ka party Kongres ka don ban yo wer ya ki parlok rang ba snong ya kinong snong bait ngin yang scam hot wala dak an la de pas Henry ngin yang scam kom ko party ban yodon hasnda bot pi Paidbah lakum no kani ka scheme kanam dei bandu la ngi pet kar kom penyat lenti jong kani ka Sorkar ka menta la i kum bakwa ban pendu ban khnyat ya kani ka scheme ban pendu ya kani ka scheme te kum ka Rbdcc Congress ngi pha ka message sakadong than Rbdcc hi bro ko we haman laki block haman laki district in penlong ya kini protest but ka state wide protest ru ngin sadon haka khan artarik haka ba baro ngin sadon ka jingi kendu ka ba he bha hapo nongba shilong jongi te ya ngi khot ngi wer gi Paidbah ka haka ni ka por kom ka Rbdcc Congress but ngi pen i ba ngi simkhya ya kini ngi don sngokhya ba ka Sorkar BJP lada phikwa ban pentre hok sisai ni ka scheme da penbyang ru ya ka bay bela syaki Paidbah bat kham tamru siuno ya ki bay material jong ki vendor siuno ya ki bay material jong ka VEC ki basak kut hadu menta ka basak taki pau krur haman laki block jong ka jela ka jongi tengin sim syaka por ya ai kublay pi baro ki press ki media ba pin pen poilem yang ni khubor ba ka Sorkar ba ka party Kongres kadon ban yang scam hasnda bot Paidbah ban persya ya ka ni jing temu basniu bari jong ka Sorkar BJP khubishbun